Ka step ke basuk ke bakamen nya pibaro ki para bangait how try Jesus Christ lang bakani ka social media ngan samlem mi pi ya ka jingpule ktien ke chong Blei ka bala shim na gospel ba khoi ket kum ’Ïoannis kal nong ka basan ka khot ka bai huai hadu saw nyu ka ong kum ni lada nga sakhi yalade ka sakhi jonga kampen sabut ai don uwei pat ubayeng sakhi yanga bat ka tip ba ka sakhi chuku kalong ka bashisha pi la pha kinong lam ktien chau ’Ïoannis bat ulak ren yak ching shisha om dei ba nga don kam ya ka sakhi briew nga ong ya ka ne knang ba phindup like im ’Ïoannis ulong ka sharak ka ba me bat ka teng shai bat pi la ya kamen shipor ban yo ya ching shai chung u Henry nga don ka sakhi ka ba kham crown ban ya ka chong ’Ïoannis ki kam ka ba ngala le ki kam ki ba pa u ai hanga ban le ki ne ki sakhi ba pa u pha yanga pa u la pha yanga ba un yeng sakhi yanga pimpat ju yo snyaw ya ka sur chung u une uju yo I ya ka kman ka chong u bat pimpat bat ya ktien ka chong u ha ke donut ka chong pi namar pim ngej hau ta uba la pha da u pi duriap yak chen tho namar pi thorai ba pin shem haki yak ching im bam chukut te maki ru ki yang sakhi yak pen ban pim tre ban wan shanga bat bandup yo yak ching im ngam wan ya ka burom briew pute ngai thu ya pi ngatip ba pim don ching ik yau Blei hai donut chong pi ngala wan da ka bor pa chunga Henry pim shem la priang yanga how no da ka bor la chong ya uta pin priang kumno ken pila bangej la da pi wat burom tang palama pi Henry ya ka chingchul chong Blei pim terwa wat try badai manga bob mudui ya pi how pa Moses un samudui ya pi Moses uba pi kermen lada pi la nge chisha yo Moses pin chin da la nge yanga namar de japang jonga baula tho Henry lada pim nge ya ka ba ula tho kumno ken pila bet nge ya ka ba nga ong ka gospel chong try ka jingro eme Chris